Yaro idrai ka step ka bakman bat ka ba kulku pi baro bat nga ai ku blay pi baro ki ba shashko ri ka tin ka jong blay ha ga ne ka step ha ka kertang ba kyang tam utra Jesu Christ unong pen em joni ka benta na ka tin ka jong blay bangin ya pet bat ngin pusan lang ha ga ne ka step ka long to phin yakub ya ka dohnud ba sngewrit ka tin ka jong blay na ka shithi shikinong Philippi ka lonong ka baar ngan pule ka dukhat ka balai ka basan bat ka bahriu bat ka bahnyo ngan pule ka tin ka jong ublei ka ongkumne wat le ai ru da ka jing yapen lan le da ka jing sarong handai da ka jing sngewrit da nyopi ki parlot ki ba khambha ban yala de kani ka de ka jing hikai na ka tin ka jong ublei ka bala hikai ngi bangin nyo yi ki we ba khambha ban yala de bun si na ka jing em jungi ngi ju sngo kumba manga nga khamla bani ki we nga khamdan ga jing start bani ki we nga la ban le ban ya ki parlok jonga ndai ka tien ke jong ublei kam hi kai ngi bangin long kumta ka tien ke jong ublei ka hi kai ngi bangin nyo ki we ba khambha ban ya la de ka ei ka ba ka ei ka ta ka jing mut in pat na ka dokhat ka basan ka tien ke jong ublei ka ongkum ne to yo ya ka ne ka jing mut hapi ka bala long ru ha u Christ Jesu uba haba ulong hakadur ublay shimlan nyo ya kaban bat banlong marengkat pat ublay henrei ula pensuda ya lade uda shim ya kadur mrau haba ula jalong ha gajing srim kibrio hang ne ujisu ude ublay ndeka bible ka ong nabar ba udan ya kane to yo ya kane ka jingbut ka bamut nginlong ki basngewrit kumba ujisu ulong nyo marengkat bat ublay uda shim no ru ya kata ka dur ka jinglong mrao kata ka de ka ba ujisu upen i yala ka nuksa ka ba bha hapdeng jungi bangiru ngila ban but ya ka e ka ba ujisu u ai hangi ya kata ka nuksa ka bangindan ru ya ka dohnud kumba ma udan ka dohnud ka ba sngewrit ba bangin nyoy ki wei ba khambha ban yala de haka gospel jong umar kos kalunong ka ba shipau ka dokhat ka ba sau san ka ong kumne ka ong nabashi sha ukunu briu shimlawan ban yo shakri henre ban shakri bat ban ai la ka jing im ban long ka jing suspa na ka benta ki babun hot ude ublay jisu de ublay ubadei hok ban yo ya ka buram ubadei hok ban yo ya ka jimpenan buram re ba wan ha perthei ong ka thin ka jong blei u jisu u kolu breu shimla wan ban yo shakri henrei ban shakri kata ka de ka dohnud ka ba jisu udan u kwaru yengi bangiru ngindan ya kata ka dohnud bangin shakri yeki wei bangin shakri la ne ngin dawa ya kata ka jing shakri na ki wei kata kam de ka dohnud ka ba jisu u sham snobha jisu sham snobha ka dohnud ka ba pendet ka dohnud ka ba sngewrit ka ba nginyo ye ki wei ba khambha ban yala de wat lada ni don ya kita ki nam gi buram wat lada ni don ya kata ka jing start ka ba lane kata ka jing start ba ka jing sham phang ka ba kham tam ye ki wei ru hande ga tin ka jong ublei pade ka pan bangi ngin nyo ye ki wei ba khambha ban yala de wat lada ni long ki ba start lane ngi long ki ba sham phang ban ye ki wei kata ga de ka bible ka ba hikai ngi ngan pule na ka gospel Mathias kalonong ka ba at polai ka dokhat ka ba khat ar ujisu u ong kumne ya la ki jong ki senra tien ka jong blei ka ong kumne uno ru de uban pen kraw ya la de an pen po uno ru uban pen po ya la de an pen kraw kani gade ka ktien ka ba ujisu ki kentien ki ba ujisu ulakra na bar balai kani ka longum ka jing hikai tang haka por ka ba ujisu udan ba ki sendan lan ba ki breu ki jong u handai ka ne ka long yengi wei pi wei ka mau ujisu usngou u kwa lane usngou tanat bangindan ya ka dohnud ka ba pendrit na mar ka bible ka ong uno ru de ban pen kraw yala de on pen po uno ru uban pen po yala de on pen kraw kani ga long ka thin ka jong blai shu an pet sakwe ka benta na ka thin ka jong blai
ni naga gospel u Yohanes kalau nong ka bakat lai phin puli nang tu hadu nadu ka dukhat ka bening kong hadu ka bakat nyo hang tu ngi I ba u Jisu u lasat iki kijat kisenran jong u kani ka jing sat ka jong Jisu iki kijat jong kisenran jong u ka pen I ru ka long ka wei na kidak la na ka jing pen I ba ka ta ka jing pen pau ya ka ta ka dohnud ka ba udan ka dohnud ka ba sngewrit ban sat iki kijat jong kisenran kata ka de ka jingle ka jong u ka ban pen I ba u udan ya ka dohnud ka ba sngewrit ka nong ka jing hi kai ni iwe pe iwe habangi perkhat ka de ba kisenran gin sat iki kijat u Jisu ndrei kam long kum ta kala long khong pong mo u Jisu u la sat iki kijat jong kisenran kata ka de ka dak ba pen pau ya ka jing sngewrit ka jong utra Jisu Christ jongi te hangi shwa pangan penkut ya ka ni ka jing kran lingkot jonga ha ka ni ka step nan pule na ka shithi baning kong chong u Petros kalonong ka basan ka dukhat ka ban riu ka ongkum ni to phin pendrit ya la de na margata hapo ka khti ba khrau bor ka jong ublei ba unyo pen khrau ya phi ha ka ya ba be negalong ka tin ka jong ublei ka ba ile yo sngo ka ni ka step play kwa ingi bangindan ka dohnud ka ba sngewrit te un kan tiu bat un pen khrau ya phi ha ka ya ka ba be anget bo bleu la kon khui phi ba ka tin ka jong ublei ka bling ka ka ni ka step ku blei shibu